Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka channel jong nga, ngeit phi ïa shait phi ïa khlaiñ. Ngi te ngi shait ngi khlaiñ bha. Mynta ka sngi nga shet da u dohsniang bad u shymprong. Te paralok baroh sa ïa don bad nga haduh ban da kut ïa kane ka rukom shet ka jong nga. Mynta ka sngi ngi mut shet shymprong bad dohsniang. I mei nga i dang khoh shymprong bad shymprong la dep pynkhuid. Oh, mut. Ha kane ka por nga la dep pynkhreh lut hangne. Ka dohsniang kane dohsniang 1 kilo ka dohsniang. Nangta pat de une u sohsaw barit. Hadien nangto pat de nga ai tang u piat bad une u rynsun bad sying, te soh mynken, te hangne jira khyndiat, nangta lai tylli long bad u cinnamon tang khyndiat eh, te une u shynrai bad u chilli powder, bad ngan shet bad une u soya sauce. Ngan ai noh umphniang. Ngan ym ai u bun than umphniang namar nga kwah ba kan long kaba pyngngad, ngan shu ai malu mala kumtu. Namar na ka doh hi ka dohsniang te mo ka la mih lypa. Te nga ap haduh ba kan da ih kane ka umphniang, te ngan sa thep ïa ka doh. Te ïa une u jira pat de ngan pynkhluit shuwa, hadien nangto ngan sa dung, te ngan sa thep lang ïa une u dohnia, oh, ïa une u jira. Te kane ka umphniang ka la long, nyngkong nga ai shuwa ïa u la tyrpad. Hadien nangto ha jaka ba ngan thep shuwa ïa u piat, hynrei ngan thep shuwa ïa ka doh. Ïa kane ka doh nga la pat rit kumne. Te ngan thep noh sa u piat. Ngan thep lang noh ïa une u soh mynken bad u rynsun bad u sying. Te ngan ai lang noh une u shynrai bad u chilli powder. Kane ka rukom shet ka long kaba suk bha. Ha kane kajuh ka por ngan ai noh ïa u mluh. Te ngan king shuwa kumtu. Une u dei u jira bad utu u cinnamon khyndiat eh nga ai. Te ha kane ka por ngan ai noh ïa une u sohsaw. Une u dei u sohsaw. Bad ha kajuh ka por ngan ai noh ïa une u soya sauce. Nga la khleh um hangne, kane ha dei hangne lai shamoit, o lai khlieh jingtap bad ka um hangne nga la dep ai. Te mynta ngan tap noh ïa kane, te nga ap haduh ba kan da siaw lai sien, te ngan sa peit noh kein lada ka la long, te ngan ym pynsiaw shuh. Te une u dei u shymprong ba nga thied 1 kilo, te nga la dep pynkhuid lypa mynne na Polo. Te ïa une pat de nga la khleh u corn flour, nangta u food coloring, nangta u garlic paste, nangta bad u shynrai. Ïa une u shymprong pat de ngan sdih shuwa mynta, te ngan ai umphniang shuwa ha une u karai. Hangne nga la dep sdih ïa une u shymprong. Te hangne pat de nga la ot rit ïa u rynsun, te u sohsaw bad u piat hangne bad u sohmynken jhur. Te nga ai u chilli powder khyndiat, nangta pat de bad une u soya sauce khyndiat. Te mynta ngan shet noh sa ïa kane ka shymprong. Te da kane kajuh hi ka umphniang kaba nga sdih ïa u shymprong, mynta nga sdang ban ngan thep ha une hi, ngan shet da une u juh umphniang hi. Te nyngkong nga thep ïa u piat bad u sohmynken jhur. Te mynta ngan sdih pynsaw shuwa ïa une u sohmynken jhur bad ïa u piat. Te mynta ngan thep noh ïa u rynsun. Te nga la dep thep ïa u shynrai, o ïa u chilli powder. Te mynta ngan ai noh ïa u, ngan ai noh u shynrai tang khyndiat bha. Mynta ngan ai noh u sohsaw. Mynta ngan ai mluh kat ban bang. Te mynta ngan tap shuwa khnang ba kan jem. Bad ngan pynrit ïa ka ding khnang ba kan kham ih suki. Ngan ai ha ka medium size khnang ba kan ih suki suki. O medium flame. Te une u sohsaw ruh u la jan long sboh bha, te ngan ha kaba khatduh ngan thep ïa une u shymprong. Mynta ngan thep noh ïa une u shymprong. Ha kaba khatduh pat ngan ai ïa une u soya sauce, nga la khleh um khyndiat. Te tang kumne une u shymprong ruh u la long. Te ka long kaba kham jynjar hi khyndiat ban ïoh ïa une u shymprong namar ka kham bun kam. Te ha kaba khatduh ngan ai noh sa tang u donia. Te mynta ngan pynlip noh ïa kane ka guitar. Te ma ïa kane te ngam donkam ban shet slem, te ngan pynlip noh. Namar kane tang shu la khluit na kane ka jynta ruh ka la ih hi hangto. Te mynta nga la pynlip ïa kane, te tang katne hi kine baroh ar tylli nga la dep shet. Te phi i bang ne em paralok ïa kane ka rukom shet jong nga. Pyni hajan paralok ïa kane ka jynta jong nga, u shymprong. Te phi i bang ne em ïa kane ka rukom shet ka jong nga. Te sa ïa comment skeiñ lada phi i bang mo. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba la ïa peit ïa ka channel jong nga bad kiba kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te ha kane ka por paralok baroh nga la dep shet ïa kane ka jynta. Kane ka dei ka doh sniang bad kane ka dei ka shymprong. Te hangne u sohsaw barit bad u salan. Te phi i bang ne em paralok ïa kane ka rukom shet ka jong nga, te phi ruh sa pyrshang ban shet ha ïing kumto kumba nga pyni ïa phi. Te ka long kaba suk bad kaba bang bha. Te kumjuh une u shymprong ruh. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka video jong nga, ïa kane ka rukom shet jong nga, sngewbha sa share, like bad comments. Te na bynta kito ki paralok kiba peit thymmai ïa ka channel jong nga, sngewbha kyrshan ïa nga da kaba like bad subscribe. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh. Te tang katne ngan pynkut noh ïa ka video. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun.